Watla maro kinong trei ka kot ka kia ki le trei borba ha ka jingya khunni ka klam covid ha kini ki chis nem tam Henry ha ka te ka tma bajajar iwe inos ANM na is jaintia ilayo on pnyang ya ka National Florence Nightingale Award 2020 man usnem ya ka te ka kusnam la jusam ha Delhi Henry na ka daw ka klam covid menta usnem pat la penlong no hala ki jong ki jela rengkat bat ki sanphungut ki weipan ite inos batip kerteng kum isista leitmon paslen batre ha Samasi Sub Centre EJH Hills ilayo pdiang yaktika kusnam bekerpang na presiden kari uramnad govin ha jingalang online kablalong khatsan terik mentau benai ya ite inos ibala IT medbat mensim kum inos bat inongerap ha ka imlang salang ha ki apusnem lasenran da ikong baserpailin el thaba Deputy Director of Nursing, Bad Registrar, Meghalaya Nursing Council, Badru Ikong, Loki Warba, President ka Meghalaya Nursing Council, Haka Jingalang ka Blalong, ha NIC, Shalong. Menta tugin singap shwa, ya ka jingbatay, ka balungkot na Ikong, Basarpay, Bad Kong Loki, ha ka bayaday, Bad kate ka kusnam, ba ka jala kalayo padiang lengba Ikong Leitmon. Papenbuku burom Ikong dew Presiden jong kari India. Ba jong ka Health Ministry jong ka Government of India bat ling ba jong ka Indian Nursing Council ha kabaningkong kidon ki kriteria ki ba ngijupa ka ministry ling ba ka Indian Nursing Council syaki state baro te ndak lapoi kita ki kilong ki form kum to mo tinggi ju pha shala ki jong ki district bakin jet kinu kinas ki balong fit banyo kita ki award syubuk mentala da ki don lai sau teli mo ki baki pha na ki kita ki awardees ki bade banyo syubuk nakawai syubuk menta ki pha na na kasi na East Khasi Hills kawai na Jantia Hills kawai but kiwi district ter dia ki jupa kita ki form lingba kita ki medical superintendent lani ki DMHO lani ki doktor ki batrei ki tu ki jaka baper ki pha shaka Directorate of Health Services tilingba ka department jong health services ni pha yaki pada syaka government lamut hi ka government te ka sadon ka committee ka selection committee lingba ki kita ki criteria ki baki ki yo kanu ka balong efficient lani ka bari hok banyo ya kata ka award te ngisapa Delhi te kalom takai ni ki bayo ya ka award ki dei kamdei tanga ka normal duty jongki kidon ki extraordinary kilong ki ba ki kam ki bakile kilong khamtam ya ke baki ki dei ban le ate ki balong extraordinary nane ki kam ki baki trei palat ya ka bade ki ban trei kan kalong ka effort jong ki extraordinary effort jong ki kan ka baki la ban trei manus nam ngim ju yo ban le kan ni kum kan ni kalat bangini kenduk lang kum ne mar kini ki hablek bet Delhi tika ni ada first time dan ni kasian ka baningkong ka bangiyo banya celebrate lang kum ka Meghalaya Nursing Council bat kinas barok khat ki badan hakani kari Meghalaya asmo tenat bat smo burom shibun man la kasnem hagajing shisha ka judan kani ka National Florence Nightingale Award ka ba Juai bat penyat na po Delhi ti man la kasnem kini ki bayo kini ka award ki julet Delhi Nrai menta nakadaw jong kani ka pandemic ti ki penlong ikani online ti ngirang syudap ikani ka program ne bat kum ka coordinator jong kani ka program bat kum ka president jong Meghalaya Nursing Council ni sngo burom shibun ba kimi ki nurse ki jongi ki ba treshtom ki ba IT med bat mensim na ka banta ban ai ke jingerap ki ba pang ki bestom ki ba dan padeng ki jinjar ki ba harukom bat ngi sngo burom ngi sngo ngu ye kong lekmon iba lawan ra ikani ke burom ya kan dika jela ke jongi bat ikani ka nursing profession hi
but ngasngo ba kani ru kan long kajing ai mensim yiki wei pat ki para nurse ki bia trei hakani kakam bangin nangla ban nangi trei shitam bat bangin IT lut met bat mensim na kabenta ban long kajing rap yiki wei pat ki ai ki kam ki ba I tei nos ila trei hakini ki arpus nem hado ba inda yo ya ka kusnam bakerpang tongin skap markmat na I menta kakam kapapelong yang apangan yo ya kanika National Florent Night Tanggal Award day kikam kipa ngale sibun kikam kipa ngapersyang kat pangala ban le nukong nga ay ngu siya yok le ba u la don kat bat nga ha ki kam kipa ngatrei ba nga IT na tu kadonut nduk mesim isn ya ki inong pang ya ki priu lani ha kanu ka program ka pangale ru nga persyang ban le na tu kadonut na tu mesim kaba pensa kat singkan ma phaya nga te ka wei ka priu ka pa kha kun dang riu panai bat ka kha hi hayeng nang ta ke sakit yak I na sumo iwan poi hayeng jongi ban namar ba itip badon kino sa sinong jongi badon mga hangta I kersiw yang I ong ya lepu yang I sa hospital ngapat hakajeng pun kam tenga ong ya I ba ngam don por ban lepu ya pi namar la jan kanjat chai kasngi sa pangidon kajeng sing conference house nem hop na April 2000 khat sau te nakata kadaw nga ongam la ban IUP te to kong jaj ba phil akhot ya nga lada kalong kapala tengan persyang ban penyarap ya pi hang ni ban penmi no ya ka ta ka chep jong pi hadin kata I ong to persyang la ka persyang tenda kila ong kumta nga persyang ban ai dawai ngal persyang ban le kat kapuj kapor jonga tangkat ka jing don lang play bat nga te syang ita April I la like kita ki paro bat nga yai tai klung ru idang im hakata kapor ba ikham pat dap nai te nga la ong ya I ba ini klung idang im khelej pu no cha hospital te ki ong to ma hadin tang sitayo nga ya kandu yo tok pa jong I te ong ngi ra be chayeng na mar ngi la seng thu pa ini klung im irit I barit kilo mo tang si kilo rum pat tatap ha nama pa 4 pura ha ka penai te I sa net phai chayeng tangam tip hadin katnu tayo la ni hadin katnu sngi sa kha te sa ka wei sibun ki kam ki pa kha senrap kum tu ki kha senrap ngala tip bade ki senrap te la khot ya nga ban lej bu cha hospital ma hasiteng lenti ikha hakata ka kali ka pa labu da government ban lej bu cha si te ma sen poi siteng lenti ita April khano ma bala te ki multipara te kita ki ru ka pelong yang apa nga sneu sarong ya lade pa uple la ton rangkat pat nga pa ngala persyang ban le kat bala ban yarap nak menta ki priu bat kita ki khlung menta ki la tap hadu chi duna asnem te baro arngut ki im kita ki khun sanrap saki don arngut ki long kimi ki pa ngapet hakata kasnung kajaka ka pangatre haka Sub Centre baki long ki pa dunas nam baka met jongki ka wala da kiti da wai rukam kujup kato ka met jongki te kidon kam ya kasnam te ala arifare I kumta teter kila kiru kila kongu kila persyang ban le kumta don ita ibe I kong ipatay na kasnong mukhan ideru atat idong hikay school bat ngala arifare I nasi isi kirfa sa Yalong Hospital nang to pate kirfa sa civil hospital hadin kata andala poi civil hospital kilfar biang sani krim nala poi hani krim ki sa isnam I ki ong badon kame kata kasnam hadu lai unit ndala poi hakata kapor pat ndala poi sa hospital ki ai I tang si unit ki phati dawai atat ki ong nda phila jan kha sawan no chani manda ki la poi sata te ki ai biang sa tang si unit kata si unit kemut ba ila di dawai la yarap te I khala ka kha hang taru andai la wan nang ta la dep khai kita khun yong jong I ya thu ya ngai ong o kong no ngam ju yo sneu
ba don kanos kumapi ba yarap sisa kita ki doktor kinos nani krim kilakali ikateng ayu ita ikong nos jong pi bala butin ya pi hadukat ni pi la laj na kajing yap desa ka wei pade kata kalong mi hibat kapatunas nam itaru la kila ong kumta hingari fare I badai na kasinong mentning te ndala poy hang tam kila ila pha ya I chayalong dala poy hayalong ru ipun biang yang ai la pans name I la pun biang yang ai ong kongnos ngi tem yo priu repan wan ais nam yang I ki bahayeng hasem ru kimetre ban ai tengam ban si hak penwat priu manga ngapersyang ban pun kitu ki betho hakikot kupor ngapersyang ban pun ka ngam dayo ki kena ya kata ka pun ta kapayas new tikna hadinang tanga sa pun I pastor ngaong la don kam kerki la da kan ni ka priu kam yo snam te kamut kan thlat no namar la ajur kata kacing at kacing sip ka kejat jongka bat kemet jongka bat kacing tem blat blat hang tahi kita ki ba kum la sai step ki la wan no wut kita ki jong ki perlok jong ta pastor la yalam driu hang ta ki la isna me I bat I la lej phai se yeng hadin katukat nesngi nala poi katukat nesngi pat I la koj bat hadin sipnai nang ta I sakai tai klung wat tayanga ru klem kot chu namar ba ila tap kata kasnam rangkat kita dawai pe kini ki la pelong yang aba sisa uplei u long utmu la ne ujit hakajing sisa hapaki pansnam ta kumru I pun biang yang agi dei ban pun ni ki bahayeng hasem em kumnu shania yang te mang kini ki kamu ba uplei imat ukren haki ba itei ila ban yarap ya phi ne kumnu ngam sneu thu long kalong tamu sipun ki la daya thulut ya kata te tharai kasimpor tenga tharai tangkum tai hadu mentahi te la dap arpheus nem menai mat arpheus nem la san nai arpheus nem san nai telang pa kani ka award national india floren night tanggal award arajar arpheu ngayo te kajing ai man sim jo ngai kalong ba habanga ngi hilajit bantrei kum kane ka kam lada dei hasor lane hanong kondong lane hakanu ka jaka ka bangitrei ngidei bantrei be na du ka man sim bangim dei bandon kata ka man sim ban chule male ha ka jing trei jongi ken bangin trei na du ka do nut du ka man sim ban ai man sim ya ki periu bat ngakan tu ya ki para nos nek para staff ki jongi lada ki trei ha ying lane hakanu oka jaka ka baki trei tate ha hospital lane hangnu dong ngitei pan trei kenya du ka mesim nang ba ki priuru kin yo I ya ka kam ka pangi trei ku ba ong ka tin ka kham jam ka kam ban ya ka tin bat kumta ken ka pen ka jing ai mesim jonga ba kan tu la lang ya ki ba ngam kwa hi bangan yo tang manga kani ka wot ngakwa heru ba paro ngi kinos ngi dei ban yo ya ka sisin ha ka jing im jongi mo tai